baro kiba e bat kiba shania ya Jesus Christ ke jing puli ne ke jing tho bu khu ke tin oblai sam kiba arpulai ke khot ke bening kong hadu ke ban rio utrai ulong unong ap lang rod jonga nganom kerdu upintia yanga hagi jaga plang bicharan uyalam yanga harut ki ki bajai jai upen phai pat yaga min sim jonga uyalam yanga ha ki lenti ka ho na ka benta ka kerteng jongu shisha la yai lu yaga them ka sungyu ka jingya nganom shapting yaga sneu namar me don kat mami batnya udingdu baru shandu jong me ki pentingen yanga mesyang kami hakmat jonga hakmat ki nongshun jonga milasle yaga kli jonga da ko umpyang ka khuri jonga ka shlei shisha ka jingba bat ki jingis nai kin buat yanga baro kisi ka jingim jonga bat ngan shong ha ga yeng utrai jiunom utrai ubalong unong ap langbrat ka jingim jonga ba jongpi un kerkhu yapi un don rengkat hamanla ka senjam unum ino yapi un yalam bat un tin yapi da kikti blay ki jongu un aibor hapring ki jingtrot un yada na ki shun bat na ki rius ni bar ke jimpang bat ke jingi ke numla ban shok kertep yapi namar bang utrai udon rengkat lembat pi to blay ke jingi snai bat ke jingso un long rengkat lembat pi maka yeng kesem ke jong pi baro minta bat halakata amen.